Looking for a new course in nursing and paramedical course? Admissions open at one of the most top colleges in the country. East West Group of Institutions, Bangalore, recognized by Indian Nursing Council and Rajiv Gandhi University of Health Science. Choose your courses on your screen. Hurry up, limited seats available. For more details, contact the link given below. Uba pensai lang es lingdo way na kinong Traymon Snobha hak artrek naitung arja arpunrio ula ujo dak ejahar hasadar police station persya ya ba Willibert Thankio dak bakdo ba Willibert ula thok ya bongot ki samla dak bakular ban penyokam sarkar bat syem pisaru naki uba pensai lang ula ong ba ula yok pedang bon ba ki jing ujor naki samlawat kam kinong song snong gi belakam bagila sa thok pisa hadian ba Willibert ula kular ban penyokam sarkar yaki dak bapen tep bagajing bot din jong u ula lap ba Willibert usa hanong se laimer upper shillong uba pensai lang ula ong ba Willibert ukam bodan kajia jan bat ki menteri sarkar ki MLE bat ki officer sarkar bat kumta ukular ban penyokam yaki brio lada ki ai pisa uba pensai lang ula ong ru bola lom yaki saki satar ban pens kam yaki jing keno persya ya ba Willibert nadu ka phone call recording ki got ki sla bat ki we pan Show uba pensai lang ula shimru ya video jong teu brio haka bola pla bola shim pisa na ki brio bat kular ban siu no ya ka hnrei haka bokot pat bon sien uswan mi klam ai show ya ka pisa nolor kini uli thu badan kalong yeng kabla bo benda ya ka jaka ka badaki klur ban yo pisa sipaulak ban ai yo Willibert ban yo kam ka khun hnrei menta haka jing sha thok kate kalong yeng kala do bat pisa bat jaka Nakaliang ba pensai lang ula kentuye ki bor pulit ban sim khia ban kem bat toket bania yau teu brio. Shul ba pensai lang ula ongru. Bakat kum ka jing tep jong u kadai de ki palat spangut ke bau ba Willibert ula thok bat kat kum ka thop bapau tang ha ka last speech ru ki dan hadu sau pongot kata sau lak hadu san lak tengka marway. Laong bau ba Willibert uthok pisa om tangi ki samlawat kam henry wat yaki exporter da ka bakular penyo chalan ki kam security guard ke jing thap kam pulit bat kiwe Hadin ba Labuddin ba pada kisnam kani mdai su ke padang menta kadai nadu kisnam arhajar arpo way arpo al ter hadu mensyam senam ngila yo bat yo ni Willy thank you kan ngila yo bat mo ngila khot lang dot lang bat ba risan ru tu kapur ngila ong yu ba Willy piwat melin su da kani kam ba pin kular ai kam ya kisamla wat kam wat jam da ka ba phishim pisana ki da ka pikular pisana ki namar ba kidon ki batip ba kani kejing thap kam da ka ba ai pisa kalong illegal bat kadon ka anru ba wat ban kem ya ki ru ka kem tehnrei kidon pat ba pli ki briu ki bananong kendong dei ki mudur ba kani kejing ai pisa ban yo kam kadai ka badai kimtip ba kalong bian te nakaliang jonga te kapur kita gibriu ki balawan mi bat ngamen semsnem ajar pusan ki wan panjing erap ki wana bat ki saki ki sabut ki babiang nakaliang jongi hedin mengilak khot yu la kular bat uong ba ngan kalabamut bat ngan siu no ka pisa ke jongki bat ngan melin su ban kular ai kam bat ban sim pisa mo te hadin kata nakaliang jonga ngam that pajba la ni ngam peni pajba ya kata ka ka bangi yo bat ni yo kran yo bili te ka po tingi supha tang ban yo ya ka hok jong ki te ki samla ki jongi ki bala ngop ho ka ti jong ni wili ila pha sepok kut mo te ka kut kala le la ka jong ka benta ta kata tingi patip u advocate utip kampai kata te henry kani ka ba fresh menta ka isu kalong ba hadin ba iwe samla ila ya thu ken ba uni wili upan pisa hana kular ban thap kam bat ukular ban ai da ka kam DEO seding paso ikular ban ai da ka kam DEO seding paso bat ini kena samla ba pli hakajing long sidur de nengkong ila nget ya kata dan rei hadin haswa bakin ai ka pisaki ila ya keren sobat nga ila phone nga hadin nga ong iki ba kata kam dei ka ba sisa rei kini ki dei tang kita ki fraud la niki scammer ki ba suthok ki kular ai kam tamba dei ki bala ban ai kam te rei nga la penslu ki nga ong ba wat num ting ki ai bet yat bisa kemat
entertain kenang uni Willy kenang ba ngan yok ban budin ban pensisa ba uni Willy udai ba thok bersyukur ban kular aikam bat besim pisah te hadin kata anda ulah besim pisah hadin ngilak pak keli ong hai kita kakam haduk mentar upi kelam peni lani kelam yalam ingi cekaban lejonya tak kakam ban posting Willy pat tak kapur ken la stang pau ki jing sisa ba kedai tang ke jing tok ke jing syukur jong u te hadin nakaliang jong apat ngak handle no kenya kam na pawan no itu kena na keren no markmat na pun no ya Willy kapur batuan lang itu kena markmat bagi pawan ni Willy te hadin Willy pula hadin balawan ni kendu ngalak mai ke nyu ngong ba haba mensyam senam ni adap ajing senang ye pikat tu balai mentah pidang lek biang ya kani kakam dina kaliang jong Willy uang ngampoi perkhat hana ba udon keti bat kita dekhar uang ngamtip re ba kita dekhar ki pengop ye u ba ban pasim pisah ban kular aikam leki den re ngitip pat ba main person hi haba kani kakam dei u Willy uba ulak penjencar sisa kapa ngahi bangala handle bat bangala let ya kenduk bat kini ki victim ki bangat ti jong Willy dei ki don ki long ying ki ba kim tip ba kani ke jing thap kam sarkar ba kalong illegal ada simpisa hadu ba Willy uang ki kuakam warak ke pisah hadu kakper ke jongki ke ba sondor da ki kelur tang ban yok kam tagi kun ki bu banda ban sim ya ka pisah sip holak na kita ki briu bat bandai ke jaka hadu habukut ki mlak su ban siu namar ba kata ka kam rum yo Willy ka pisah rum mlak pen pai su ki briu ki layu ai kata per hadu kata ka jingle pen sitem ban jong ni Willy ka imlang ka salang ya ki nong sosnong hapok ka ri ke jongi tak kata hadin mengiyok kem lengba ite samlah ketika pur be iwan ya kenduk ya nga bat be kloi ban ai ke jing trilang bat nga ban investigate uni Willy ila ai son ka peteng ke nyatu ke pur ngikot ya Willy hapo khandailat hapo muda ngadep ong Willy belai methok ong map ba PS ngandum mlin su te nga ong la mem mlin su medai ban confess mentah hakmat jong ka video kenang bagi pajak kin saki kenang bagi wei kin mengop su hakakti ki jong me te hadin tu pat ula agree ke nya kata cooperate tu ya tu hok ba hot ngala thok ai kam ai jam ki samla bata ngala sim pisah naki bata hawat hadin bala ngala handle ke ni kam bangla berngam u let's say sitang jong ka tu ka ba usim pisah naki tu kena ula don hi ba ula pen phai ru tambah ka ai ka bangakwa ban mi sekmat ban ai ka komplain kalong kenang ba ki kimi ki pa ki kun samla ki imlang ka salang kintip ke yang ni sekmat ba uni Willy udai ubadon keti hakne kam ban kular ai kam ai jam dak busim pisah bat kenang ba ki bor jong ka anyru kinle ka badon kam menta namar ba kani ka kam ka ba Willy ule kalong ka ba sirkai du kata-kata namar ba ukular dai tang kam sarkar ukular ban penyok kam kontrak ukular ban penyok ki chalan doyong ya ki briu don lei ka khubor ka bangala yo snau bat ki don ki ba wan ya thu hangai kata kalong ba don lei wi briu ba Willy ukular ban penyok chalan haduk ba la lut pisah da ki sanpon ru polak la ai ha Willy rei Willy undai ayu Willy bala ban ai kita ki chalan no ai kam kontrak on ai kam sarkar undai udai tang fraud lani utaus kamar te ka ba kam sosi isu kalong ba hadin bangala pus ya ka ai ka ba ikam jakrie ba ikam bomdai jong ni Willy ndangala pus sapo ki rensan social media ki bun ki kena ki bawan ban kontak ya nga ki wan ban phone nga ki ong pak BS udai uni uju ubriu ubakular ban ikam security yangi pawan sagohati ndangi lawan sagohati sim bisa nangi lai hajar sahajar hana ban hakerteng jong ka ba uniform unsa ai jaka ban Pak John sa ajing tip hangno ban Pak Trey tang ba la sukut no tang komta te uyus na kawai ka akau social media sa kawai uyus na kawai ka number phone sa kawai number phone ban sus kambek na ka kam security sa kam sarkar sa kam kontrak sa kam salan ban kular ban penyo ya ki briu da kam usim pisah te ka ba kam snautrim sisa kalong ba uni Willy unut ban
ban ban fuat suat ya ka kam jong ki department sarkar hang ni ngi hang ni Government of Meghalaya Office of the Chairman Central Recruitment Board Meghalaya Shillong kamut kani ketika takakot ke ba wili upen sisai tu kena ba ong ba pipi la dabiyo ya ka kam ni ong ba pipi la dabiyo ya ka kam piwan rak pisai ngam ta sanlak piwan rak pisai ngas pulak ba pli don pej hang ni la de pro te wat ya ka place of posting tu kita ke dei kam jong wili de ka ai ka bangi kwa ban kran hang ni le ni ban pensau ka long ba kani ka Central Recruitment Board Meghalaya Shillong ngatrai ka dei ban mi sakmat ban pensai paj ba la wili udon jingya dei sisan em bat ka department bat hatu ka department ka don jingtip ni em ya kani ka jingle jong wili nomor ba ka serial nomor hang ni kala poi sedu serial nomor saupau la poi sedu serial nomor saupau bat katkum ka jingtip ka bangiyo ka long ba na uwe kandidat uba jong wili ki penmi hakani ka list kim duna ya ka sanlak bagi sim pisah na kini ki kandidat ki bakwa kam te hawat ngiru ngim kersan ya kini ki ba kwa kam da kelenti ke bomdai ba ki sasak thok ya dia ten rei baro pat ki batip ba kani kadai kalong illegal nomor ba ka mindset jong ki samla bat ki kimi pa hapo ki imlang ka salang jong ki kalong bet ki mudur bet banyo kam sarkar kalong ban itu minister ban itu MLA bat badon pisaban ayeki ten rei ka banga kwa ban kentu hang ni saya ki samla ki kimi pa kalong ba nang ni sakmat ngatharai nakaliang jongi ngilak thaj ban yarap ban ong ban pensisa ka dei ka fraud ne ki dei ki scammer ni ka dei ka balong genuine namar ba pila dei ban song thu ken bat dei su bandang ngop nang ni sakmat lada don manu bawa kulare pi ban ai ginu ikam balada ki pan pisan na pi pem dei su ban nang syani ekom kita piri ban syani no ka bor jong la jong kaba ka dei bet ke jing tristem ke jong pi ba pin pas ke interview da kata ka jing itu briu dan ke jing don pisah tinggi Superman hang ni ba nakaliang jong ka department nakaliang jong ka police department kin le ya ka investigation ka ba paka ka ba uni wili udai ban yo ya ka jing penstem katkom kalenti jong ka an bat sa ka weiru ka ai ka bangikwa ban pensngau ka ni ka long ba ai ba ka ni ka dei ka jing penkendit benriu ya ka imlang ka salang ya ki mi pa ya ki kun samlah bata kapa ngakwa ban kentu biang sasisin wat langala yai kren ya kani ka benta kalong ba itu ki kena samla ki basak terwakam apa ki don ki bat terwakam bat kita ki bat terwakam ya pi ki pan pisah kelan pi tu dah ken mau ba lada unong aikam lani unong terwakam upan pisah na pi haba kumta pinlej wat le yu ya su ya takakam lada pi don ya ka pisah ban aiki bat haba kumta menonong aikam dei ma pi nong wat kam ne dei utu nong aikam ne u ba don kam menta ya ka pisah dei ma pi nong wat kam ba don kam ya ka pisah dei lada pi don kam ya ka pisah kum no pinlej ai pisah da ma pi nong wat kam ya unong aikam kata ka dei ba ngihap ban penon kam ya kani ka common sense ke jongi te to hakani ka por nakaliang jonga sasisin ngakentu ya ka sorkar ya lembaga police department ban pensisa namar ba ka kam ka ba uni wili ule dei ka dei ka ba ulak penjak burom ya ki minister penjak burom ya ki MLA penjak burom ya ki department namar ukular ban aikam hapo health department ukular ban aikam hapo police department ukular ban aikam hamman ki department sorkar de mentah menu ba basong tu bakla kom ki pat bang su tu bakla ba imat uni wili udon jingedei ba ki minister imat uni wili udon jingedei ba ki hek sorkar tingim tip yo udon si saru ka bakum kata ngimtip ya kata den rei ka ai ka bang tip mentah kalong bet bang sim bet udai ufrat dan udai uskamar namar ba hadu mentam pat ai kata ka kam ki kena samla ki beladap ka ba mau ladap sim ka pisah de kata ka dei ka ba nakaliang jonga kwa ban apil te ngat scam balada nakaliang jong ka police department ki simki ka ni ban le ya ka investigation ka ba tikna ngatrai ki briu ki badon kti ha kani lada dei ki he sarkar ne lada dei samanu manuru ngatrai kan sa pausai namar ba komba pi la yu i ka tu ka video ka ba wili upla ba ong ba udon kti ba utau dekat utau aktif ni wei so thu ha den ri la pen pau bodon kti bat dekat den nakaliang jong police department ngatrai dei ban tambet lang yu tau dekaru bada manu tau dekat khnang ban tip ya ke jing isa
lek siu ta dokar udon syak jing ya dei bat ki minister sarkar bat ki officer sarkar bat sakawai perkhat ke jingnut uni wili ke long ba ya ki breu ki baula dep sim pisaban kular aikam haba kini ki samla ki langsung tu ba wili umla ban lek kata ki panno e ka pisah u ai da ka check ki tamu ai da ka check kata ka check ke ba don pisah dei hirup don pisah wat ka akau kam eksis kalong kaladai ka akau baladep kulus na kata kabang kamu ladai ka bounce check dengan tarai na kaliang kibor jong kaan na tarai kin sale ya bodon kam ya kini kam caklia jong ni wili na kaliang jong apat ngasumi sakmat haba yadai bekani kalong ngam don personal issue batno handai ka ka bangami sakmat kalong ngas ngau khia namar baki samla kikmi pa ki wanmi si wanmi saying dan ki wan ban ya kenduk ya nga sakat nusin ngin bensai ki sakat nusin ngin yarap yaki dengat bakani kejing mi jong am ta sakmat ai bakandai kasin ke bakadu bangin ai kata ka jing pensai dan ni bangin yarap yaki namar ba kumno lada dama pi la dia phimla ban yarap ngin la ban yarap sa pi kata kala dei ke bom la long namar ba ngiru ngihap ban be hakikam ki jam inam la ban su yarap sa bada khadu khadwai ka kerwo ka bangapa mentakasni bekalong ba ngila yok bat ya uni wili menta ngilawan ban mi sepo thanat sepo police station ban le ya kabadon kam nam ta uni u briu khnang ban rat dingkhong no ikini kam bomlong na puk imlang kasalang ka kerwo ka basai ka bangapa kalong ba kamkut tang yu uni wili tang don menta kalis hanga duna ya ka sipau khat sangut kita kinong kular aikam bat ki bala sim pisah kini ru kidang don hakalis te ka ka kerwo ka pangapa sapi kalong handle no yasuk no pendap no ya ka ka ba pidai ban pendap na benta jong kituki samla ki ba pila dap sim pisah ki ba pikular aikam aijang lat nang ta sisin bangala wan ban tuklar ya kani kam kamut na kaliang jonga ngam nemap bat ngahap ban that madan bet ban pen ipat ba bat umkut tang katangin ai ru haka an ban le ya ka badon kam namar kata sa sisin kalong wat nom up hadu banginda tuklar ya kani kam hendai pidai ban pen bet no ya ka ba tangsa namar ba ngila daptip ya ke jakasa ngila daptip ya ubreu pila ban ai ki kerteng thok pila ban ai ki fake address tangba habang ibut din ngila dap yo full information tangba ka ke basa kalong ngidang ailat namar jat ba kini ki balik kini kam ki ki produk persnam ngi ailat kom ngi ailat yo wili sisnam ko un kela ndri ule biang komju ta kadau ngi that madan menta ngidang ailat ru ye phi komju syaba ngin le ya ka kam markat pun bakaja menta belewan ini ban fai ya ka FIR persya itu wili mai iba kabidei bhabat kanika jingsya pengop di kun samla te si bentanga dan ban ong kalong kumni hoi ngai iba kajala jungi hakaliang kayo kam yo jam kajenjar ha bat kalenti ka babej u kam don ngatrai de limba kini ka sapenlong ba kinmi kibri ba sim kabu nemar nadu kaliang ke department kero kapan yo kam yo jam ni kalong kaba kelany bahap nama ladum don bisa ini mio ya kam kecam te hakani ka bentaro asngau ban kerpa ya kibor badai pej pat khantam na kaliang ko men bahkan don ya kata streamline kumno ban ha yes kumno ban yo kam yo jam bat kumno ban ai kam ai jam bat kham tam le ba kide bandon ya ki ongno ya ki exam ki bolong ki bakhut ki basuba ba ki badai hok ki banyo kide banyo nama lada ka kendriang hi haka thungkam thungjam te kami kum kini ki jat penria basim pabu te kaweru ka jing kepat kalong ba kum ki paj ba kide belong ki start ki basim phang kim dei ban shamop hoj ni sutu ba hakane ka juk ka bamta
lani kham tam kani kapor mentah hidap sya da kecing ba haban yo kam yo jam namar belai ki priu ki laduk ki kerdu kapisar kim don ki pajba takadau pedeng kecing terha lingba kini kicing wat kam wat jam te kendu kini ki priu ki penbi mila syukum ngop no renga kerpat ki pajba kindai benlong ki bastat ngilong becem pangin da keli ngida toket nginda wat kicing tip ba hato kadei ne kam dei ba kata dalat sisa ni kata kakam rela dangi sule kluma de kapoi hakae namar menta ongno ba kani kacing ai pisa kam dei kalanti ka badai namar wat nakaliang ka anyo kam syahi ban yo kam yo jam da ka ba ngin supendi lan ngin suthiet da ka pisa te tang kita hi ngangets kem bagi pajba kin long ki pastat ki bachempang ka long kum ka jing ai awareness ki pajba ba ngidei banda sngutu kakam ka bakumno bat kadei ne ka bomdei shwa bangin le ki Habatin pej bahagi kishap kashap plus F Ka plus F? hakabam bangibam dunaki eki batay kamet namar kata habathiru atau khau kamlu ka umpnyang kadut pej ya kashap plus F hakajingsom Yaki nutrient kumki vitamin bat ka ayan la icon diat bada ka bathau bha kam khta ai ka dur jingki marbam ka jing mat lani ka rukom shed yaki balehi banai kita ka don ka we ka jing mentoy ba kongsan ka kot ka kia ka nutrition ba khambha ka jing im ba khambha pendon kam daki marbam medon ka sharp plus F menta kasni Lawan Ra Shafi Lingba ko office jong Commissionerate of Food Safety Meghalaya